Jingpule na kitab u Isaya kalenang bandri husan kat kat niau du bar buai. Hakmi ngathau ki beneng ki batmai. Bat kaperthai ka batmai ki ba menshua enom kan maushu lane endang bu jingmut. Henry dokumen batushat kemen jinom hagata ka ba ngathau. Naba hakmi ngathau ya ka Jerusalem banlong ka jingkemen bat yo pa jongka banlong ka jing sngobaha ngan chat kemen ha ka Jerusalem ban ngan le kemen ha upa jonga enom yo sngo shu haka ya ka sor jingyam ne ya ka jinglen yar huslai enom don shu haka ukhlong ba im tang khendiat sngi neutumen ubanom im pura ya ka sngi jong endang khen khna yo boyap aba ladap shispa snem karta bat ya bom im shispa snem nyeu unong pop balatim kin satay ki yeng bat kin sa shong haki kin sa thung ki bri sowan bat kin sa yo ba miu so jongki kaktien jong utrai kasam balai pho ngan yero eme kutrai namar melakan tewinga ngan yero eme kutrai namar melakan tewinga pan mem shem la sha ikinong shon jonga bikin kerko enga kutrai mesaya kamen sim jonga napo kajingtem melapan embiang enga nagitu ki balik hiar shanurok nganiro emi kutrai namar melakan tewinga terwai ki samo trai ma phikirum ngai trai ngo ika kerteng bakho jongu kajing bitar jongu kane tang shipor kajing le sbon jongu shilanter jingem men miet ki jaw ki mat henry ka step kalawan ra kajing kemen nganiro yami kutrai namar melakan tewinga to sha skor kutrai batos ngausin ainga tolong unong yarap jonga kutrai melapan kalai kajing susi jonga sha kajing shat kutrai ko blai jonga ngan aingu yami junom nganiro yami kutrai namar melakan tewinga kajing pulene gospel bukhoi kat ko muyones kalenong basaw kat khot saw pulai hadu san pusaw Jisu lami na Samaria beroleh cha Galilea na bau Jisu hi ulaong bonong ithul pa jiok burom hasnong lajong henry habau lapoi ha Galilea kinong Galilea kila pediang subhai u na ba kilu i ya baro ka bau lale ha Jerusalem ha Sngi jingkawai namar makiru kile chakata ka jingkawai kum tau lawan biang syakana ha Galilea ha kabalopen kelawan yik di ha Kapernaum ladon wei unong sensyar baladon ukun bapang habau leo sngia bu Jisu lawan paina Judea sya Galilea ulale cha u balwa karpad yu bu niar sya Kapernaum ban pen ko yu kun jong u namar uladon hatmir ka jingyam u Jisu laong ha u lemda pio i kidak wat ki kampala phenam nget utau nong sensyar la karpad ko kanrat wan niar se shua bu kun jong ha unyam u Jisu laong ha u khilej ukun jong pi un em utau beriu langit ya ka ktien bo Jisu la kren ha u bat u la lej kat bau dang lej hiar ki syakri jong u kilawan ye kendo u bat kile ya thu bo kun jong u em wa toket naki ya ka pop ha bau kun jong u ula kham pejman bat kila ong ha u men henien ha ka kenta ka ba henyo ka kisho kala pelai u hang tau kupau la kan mau klek ba kala long tek hakata ka jo ka por bo Jisu la ong ha u khun jung pi un em te ma u hi ulanget bat baro ka wei ka yeng ka sam jong u kani kala long ka kam phla ba ar bo Jisu la pan i na du bo lawan pai na Judea sya Galilea ka gospel jong utrai